Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Sakaway pat kaseng bhalang ya kabala suj la shor kerteng kum ka National Hinyo Trap Peoples ya kabala seng dang shibnai AA kalami ban penpa perthei baka don ya ka jing ang not ban yeten rong lem ya ka khia ka shon bat ka jing jong ki pat ba nong shong shnong ha ka jela u president jong ka seng uba David Maulong ha ka jing ya kran bat kinong tho kubor ha Shillong Press Club ulayathu baka seng kalabu ha kamat ya ka mat bandawa ya ka sorkar jela baka day ban shim khiano mardor hakbaya day bat ka jing jong ki pat ba ki basong basa hakitan khaput bat ka jela Assam bat ki wei de ki mat ki bakta ya ka yap ka im jong ka chaj benreu kimi na ying bro kina samla wat ki KSU ni ki RBYF ni ki ki seng baro ki da ka jing shit hem da ka min CM ki mi ban train nam ta iwei bakin shong suk shong san hari kasi jongi bun sin ladang iwei kena kasi jongi sha sho PB Henry kiwi ki randin lut tambah tu kaju pada ki penkala muslim masalah ki snai ke meme apa WhatsApp ki spread keleng te nakal yang kumngau presiden hi ba nginyo pante lakam yakini ki kambaro khoi ke beningkong ke jinget ke jonga kalong ba ngihap benle nalaying te yakini boro kumno benle nalaying kalong ba ngimla shu bangin chuli direct border bangin yakun berkibru ngimla bangin lai apa panjibi lain bangin yakhi biang sistem bangin Islam. This is not the right way. Kuman si ono kam de kom shu banyai ngihap banlong ki kena ke bestat ki rong ba ke bestat ba khat ba te kawe hi kalong ba ka jing tmu jo ka seng jungi kalong ba ngi kwa bangin khangno si sendon yakini ki kena puli ki bawan puli shine ka state ka jongi kim de shu ban shuwan bakin shong wai ki ying wai kala dei ka rukom ki baki bon ki institute ki penbyang ki hostel ki dei ban sa pa hostel ki breu ki badon ki ying kim dei ban ai wai klumar ki kena namar balada ki ai wai klumar kena kumbangi lai i kat tu kat nesnem ki don ki kena pi wan sini ki de ki drugs nimla batelakan ene lada pi don ka hostel ki don ki private hostel ki babun ki don ki government hostels ki don ki institutional hostels beli kim sa tu except only ka wei lada ki parents ki don lang sini te pila ban ai yingwai yiki haju rukam haju kaporu ngako ban kentui boro ki parakasi badon hakani ka state ka jungi ba kibun kena nong kendong jungi mana kena ke batang syutip na kalau ke susi ba dan we kena ba puli apa betani ila ke nursing Henry namar ba imla bor imla kot ka bor ban wai ke ying wai apa Shillong i haban i no ki parents jungi ong ban i no sa stang sis nam ban pendep ke puli i no namar ba umla shu ban si ki bai wai nama kala rem palat namar bali ni bun sin ni skwa ban yo nong tang ila di nyimper kat shu ki para kasi jungi dawan kena kasi jungi ban wai Yong dan ying wai dawan bakar ale mama ngekot su wan nomor beli dawan mama te 10,000 ki siu bet 10,000 ki siu bet tang ba kitu ki mama da kan mau mentakin wan tang arngut la syakin wan laingut saungut bat hak tu ke ying kin kam tries nan hadu ba phim lali te mentala da ngina ni na po ying ngimla sheno ki kena samla jengi ki balik kun border ki bat pe ka border kinla te lada pikwa shisha bangin job ngubha kalau ke jingker pat nakaliang juga seng ke NHP nakaliang juga presiden hi juga NHP ba nang nesh khamat shwaba pin IY pida perkhat shispa sin ka long way man way jong kini kena samla ki jongi ni nakaliang ke seng gila ada berai ni shong meeting mana kane lada ka sarkar jongi maglia kam sngap ni ban sing ni har sedu Delhi ban pun sawa ban pun yosngo bangi kwa ban pendep noi kane ndei shu ban shu Asnem, Laisnem, Sansnem, Shpusnem, Lasharut, Temen ngaru kimla ban lek kaju. If required, nan lek khnang daladi shinu shati. Baki dei ban yosngo, dei ban chusngap nanti. Minum sngap. Ni kum kaseng NHP ngi yang teli kawai, bat kiwi kiseng kunju. Lan kano ke isu ke jongki ke dei kaju ke isu ke jongi. Ini atrai lang. Kajingmut hi ka sengjungi do bangila ai National Hinyo Trap Movement, National Hinyo Trap People ka reason kalong ba ni target tang kena badan hang keleng bangin support. Te kumat si ong no mentas ngi kadap sistem tek hi ba kunga marway banglawan syal kena ono Kerala
kebaja mencip snap te kalau ada sistem tik pura mentang sengi bala le kata tak ada beling ni sai kun mentang national health te kino pajba ki bedon kam jigrap kanu ko kila ban kontak ini te ko office ngi gedon ko lain kra hadin ying jokong empri kidon kanu ke problem kidon lada pimyo ban phone yang ni so bah late hapo ka page Facebook page ke jongi ka national neutral people kidon kanu ke problem so bah ban bu ka message jong piang tu pila ban contact ini 24/7 anytime ngim down dekat pasti kawiru nginsa lipan jengut kumani advisor ngila de keren man hakani ba kumbang apa ya hapo ka Google rule kadon hi ka tenancy act ka bajrong bah kumbangin sibatai namar babun ki ni kikis ki belajar don iwei kong ngamla ban chim keteng I don dukan hayo I IY yo dakar arpu snam pitip nam kat kum ka rule ki kena ka ki breu tu ki bun sin ki chat thok ki dakar namar ba lada PIY palat ya khasispa benai lada pilasiu tam ya katu u breu ula ban kam try de nak ni kadau ki dakar ki siu bet ka dor namar belai lada kimla ban thiet ka jaka menta dal ada sispa benai kila ban kam try ka jaka jukti de PD ban long pasiam pimde shu ban long ki babi ka baywai subha ban penduna Sungguh ban perkat lem ki para kasi jungi na bababun ki kena jaka kinwan kin tre sepo sersilong kinwan ban kentiu kimla ki haban de sabar di nakani kadau enre habukut pedeng isong ba oh kena kasi jungi kwa tangkana ki le sabar ki kena ruspa kam de kata lada fi perkat kenta fi bakla lada fi kwa ki kun semla jungi kena semla jungi kena kestan perkat shua tangi kata ni kong ni demental lada ngali rung hano no seng I am not recognized mentah kasur junga kim kwa ban skam nama beli ki kwa ban pech ka kam mentah lada ban ong mania yak ki kam hab yak leng baju kesedil body ngamla ban chu yak kan bangaman ngap clean naki mentah lada ki khang ki ong apshua kin yak chon ki te kadon junge ki issue ki babun kam dei tanggawe ar man kasngi ki issue thamai kami chini te mentah lada ngimdon ki seng mentah tanggawe ke seng marwe kamla ban lelut for example mentah ngidon lala for example ki police camp ngidon lala ka jong police station pilih hanong lain khara ka don la ka jong hapo lunding tri don la ka jong shawe ki don la ka jong why not have one not possible namala da ki don hangni la ka jong hangtu la ka jong kila mentek la kam ke ik baja hangtu kumta kumju hi ka sengru kalong kawe namal la don kan ka seng hangta kini kila le ka we ka issue ki we la le issue namal we are willing ban shim wat isu ga berit ru bangin solve nar bun sin yang ka bam lele ka shubja kum tahi namar kum si ono nga uwe na kibreu uba la isi seng menshua nam kwa namar beli don isu da le kim kwa ban sngap ki kwa isu ga bahe namar la le isu bahe to baro ki pau nam lu ki isu berit kim kwa te nga nge ba every individual iwe we have to listen Ini beniarap iwi lada kadi kebahe ne di beret.